Kajingjia plo yeng ka belajar ha kasnong krun kabadon hapuriang East Khasi Hills District ha kajanmit jong ka artarik uno apra arja arpulai ha ka baka long yeng jong ka kong ribu ram kharengi kala hapan mat ya kajing hadien baka ding ka baklang kala bam do ya baro kajing don jing em jong ka lala ban skul thu baka daw kadai namar kajing bam don ka fire and emergency service ha ka te kasnong bat kajing poi islam ki kali pelip ding ki ba hap ban wan nadu shillong haka laitare uno pra arja arpusau kehnyo trap youth council mauring kneng circle haka jingelam usamla w warlarpi president kala lek bani kendo yaki basyong basa haka te ka yeng bat ban pen pau ka jing sngolam na ka banta ka te ka long yeng haba kran sigilat pathai kubo usamla w warlarpi uloang bakalong ka basngosi ban sakhi yakum kane ka jingja na ka por shakapor namar ka jingmam dan ka fire and emergency service haka te ka snong yakaba lada ka dan ka nugunu ka jingja ka snong kan hab ban shanya hakikali pelipding kibana shelok lade na juwai uloang ru baka snong kala dapan pha jing tho mentala hnrius nami na ka banta ban pen ulong no ya ka fire and emergency service haka baka snong kala dap ru ban ai ya ka jaka ban te ya ka bat kumta ulo kentu ya ka sarkar baka dei ban pen ulong no ya ka ne ka jing dawa khnang bakan pen sok ya ki nong song snong Gelong haduk senam arcat kuai haduk ni senam bamenta keladon habuk kumba lai sokli kilong yeng ki keladun no nak cing pluk jongka yeng ke jongki te cing slam jongka fair service bat ki kali pilip ding ko kedai kawi ke ba long cing du nong ya kilong yeng ki bamat ya kanika cingja te kunta nak keleng jungi kum peseng ki kerpat kamta mi sarkar ba kin shipya habide bat kanika benta nam berkin yo bat pentri kamno ya ka fair service hakni kesnong kadungi kumba kalong hadu menta nagaleng kesnong maru keneng kin ba iyo cutip bakali jing including la polis kesnong maru keneng bagi ong ba ya ka fair service kila bo cikho menta la kumba driu news na mi dari hadu menta isa pending bat kumba kalong ru ba ya ka cakaru nagaleng kesnong kala ai ban bo ya ka fair service station apa kan di senong kejungi indra hadu mentak ke patrikam ke ke badon selindat nak kalian kejungi kum gasing ikwa bat keli benbu cikli sangkar bakin patrikam hadu mentaru nomor baya ki pat kislaru kum bagi yo tip kila biang lut na dok sedong di balai ki patrikam hadu mentak de ke bangi syania hadu mentai ki fair service tolong nadu silong teng na juai kat benda poi kayeng kala inglut perkhot gading kala bamdu ke kayeng bagi perpau sungguh pat hagabai yedai pat menen kejingcia tolong ba di perpau ka sungguh ye kini ki kali kit ki balayarap ban penlip ye gading ban tem ye gading ke ba kelang hakali ke yeng menen pat kentam kilala banirap sibun pakanum don ki jingcia basusi kumbagelong don kilong ki yeng ki palamarjan ki ba don hakali ke yeng ke bala sakta menen ki jange digenta na kaling juni kumbeseng iwan do bentuk ki tunggu sangka kan sobha lakum kundu patumbu ya kita temporary fair service pokri ka snong ka jongi nang ba kinyo banai ka ching sakri khamtam habachia kum kini ki jingjia asosi dan ni ban pilip ya kading ba don ka ching puding ka ni ka snong ka pambacan ka jongi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya